Ka jingpule na ka kitab Eksodos ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 8 haduh 14 bad 22. Te la mih u syiem thymmai ha ri Ijipt u bym shym ithuh ïa u Joseph. Une u la ong ha la ki briew, ha khmih, ki paid Israel ki la bun than bad ki la kham don bor ban ïa ngi. Ale ngin ïa thaw buit shaphang jong ki, ïoh kin nang roi, bad lada jia ka thma, ïoh ki ïasoh bad ki nongshun jong ngi ban ïaleh ïa ngi bad ki phet na ka ri. Te kumta ki la buh ki kynja sordar halor jong ki ban pynsasti ïa ki da ki jingkit kiba khia, bad ki la tei ïa ka Pithom bad ka Rameses, ki nongbah buh mar ïa u Pharaoh. Hynrei katba nang ban beiñ ïa ki, katta ki nang roi bad ki nang saphriang kylleng. Ki Ijipt ki la tieng her ïa ki paid Israel, kumta ki la pynlong mraw jubor ïa ki paid Israel. Ki la pynsaja ïa ka jingim jong ki da ka jingtrei khalasi ha ka sorki bad u mawit, bad ha ki jait jingtrei lyngkha baroh. Ha ki jingtrei baroh ki la pyntrei dukhi dukhat ïa ki. Kumta u Pharaoh u la hukum ha ki briew lajong baroh, ïa u kynja khun shynrang ba kha ha ki Hebru, phin bret ha ka Nile, hynrei ih tang ka kynja khun kynthei kan mat im. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 124, ka dkhot 1 haduh 8. Lymda U Trai u don ha ka liang jong ngi, to ki Israel kin rwai biang. Lymda U Trai u don ha ka liang jong ngi, mynba ki briew ki ïeng ïaleh ïa ngi, kin jin da la nguid im ïa ngi, haba ki la khie bitar ïa ngi. Ka jingshlei um kan jin da la rong noh ïa ngi, ka lad kan jin da la tyllep ïa ngi, sa ki dew kin jin da la tap lin ïa ngi. Ngi sngewnguh ïa U Trai u bym shym aiti ïa ngi ban shah ktah ha ki bniat jong ki. Ngi la lait sait kum ka sim na ka jingriam ki nongriam sim. Ka jingriam ka la phra bad ngi la lait. Ka jingïarap jong ngi ha ka kyrteng U Trai, uba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Ka Gospel katkum u Matthew Bakhuid, ka lynnong kaba 10, ka dkhot 34 haduh 42, bad ka lynnong kaba 11, ka dkhot 1. Wat tharai ba nga la wan lam ïa ka jingsuk ha ka pyrthei. Em, ngam shym la wan lam ïa ka jingsuk, hynrei ïa ka waitlam. Nga la wan ban pynïashut ïa ki khun shynrang bad la ki kpa, ïa ki khun kynthei bad la ki kmie, ïa ki pyrsa kurim bad la ki kiaw kurim. Ki nongshun kiba sniew tam jong u briew kin long kiba ha ïing ha sem. Uta uba kham ïeit ïa la u kpa ne la ka kmie ban ïa nga, um dawa ban long u jong nga. Uta uba kham ïeit ïa la u khun ne ka khun ban ïa nga, um dawa ban long u jong nga. Uta u bym bah ïa la ka diengphna bad u bym bud ïa nga, um dawa ban long u jong nga. Jar uba tyngkai ïa la ka jingim un duh ïa ka, jar uba phah ïa la ka jingim na ka bynta jong nga un tyngkai ïa ka. Uta uba pdiang ïa phi u pdiang ïa nga, uta uba pdiang ïa nga u pdiang ïa uta uba la phah ïa nga. Uta uba pdiang ïa u nonglam ktien U Blei, namar ba u long u nonglam ktien U Blei, un ïoh ka bainong jong u nonglam ktien U Blei. Uta pat uba pdiang ïa u riewhok, namar ba u long u riewhok, un ïoh ka bainong jong u riewhok. Shisha nga ong ha phi, uta uba ai shi khuri ka umdih ha uwei na kine ki synran jong nga, namar ba u long u synran jong nga khlem pep, un ïoh la ka bainong. Ynda U Jisu u la dep sneng ïa la ki 12 ngut ki synran, u la mih na kata ka jaka bad u la leit ban hikai bad ban ïalap ha ki shnong jong ki. Ka Gospel jong U Trai.